kasu ka dei tang ka jing shondur amazing uri ubahiyeng ka jing dei bad ubang itho te abangi kendo ngi ju shondur mo kumbalong mata bon ki be shondur bo barden te ki bokwa tiket lesi na ka constituency ke shondur bana kamut tambal shondur bo barden la yo tiket no nei te kamut kan begini ki kena samlam ta ki bokwa shondur ban ngal ni ki pat ba ki kendo linti barden ki ko shondur ki bo status maki lani dangadon manga ngabu bakin mo bagin syukran be ka politics kadan ka jing dei parlok ru te ka jing shondur ka jonga bo amazing kadai kum si yeng si perlok ban ngai shon bagi para ka jung uru baro si para te kamdan e ka politik sang ta kan kidon gi bong ba iba amazing di brio jong ka VPP henry elect banyak yalap election na ta ka UDP kam hadu mentamen u amazing umpat de u brio jong ka UDP le ni u dekat jong UDP ngindang lek ban pun dekat empat don dekat apo soyong constituency jong ka VPP henry kumba ka VPP kalik ban enroll kalik ban punrung dekat keleng-keleng menin ngidang wan po mo tharesan mo kin si play ngindang lek keleng-keleng te ka soyong ru ka de ka wei constituency ka bangin lek ban punrung te phinsai sha hang ta ken dang ngila lek ya kata ke enrollment phinsai ke kita ki bandrung ban gi ke ya man ta ngim pat don VPP la ni dekat VPP hapo soyong constituency